ka miet ba suk ka kmen. Te ha kane ka miet mynta nga kwah ban kren shaphang kaei ka imlang sahlang kaba ngi im, ngi long ngi man ha kane ka imlang sahlang ka jong ngi ha ka jaitbynriew jong ngi, kaba ngim don ka society kaba lah ban peit ban jngoh ban khmih na ka bynta ka bha lane na ka bynta ban ym hap ka sang ka ma. Hynrei ka don tang kata ka jingleh palat, ka jingleh sang kaba ym lah shuh re ban pyrkhat ruh. Namar ba nga ïohi ba bun ki shynrang mo kiba leit briew nalor jong ka tnga ka mut ki pynarmet shato, ki pynarmet shato, ki pynarmet shato, ki pynarmet shato. Ki don na ba nga la ïohsngew khana kaba don na pdeng jong ngi ki shynrang ka mut ba don tnga, ba don khun haduh 10 ngut, 10 kmie. Te kane ka dei hi kaei kaei ka jingleh lade kaba pynjlei ka pap ïa ka sang kaba ngim lah shuh ruh ban pdiang lane ban pyrkhat namar ba hadien suki suki, namar ba haba kine ki khun kim tip ïa la u kpa lane kim ithuh, bad suki suki kin sa poi shongkha shipara. Ka mut kane hi ka dei ka jingleh lade jong ki kmie ki kpa hi ba khlem pyrkhat. Ka mut ka shongkha shongman ka dei kaba la buh kyrpang da U Blei, ka dei kaba la jer la thoh da U Blei ba ngin pynroi ïa kane ka sla pyrthei, hynrei kam dei da ka jingleh pap leh sang kumne. Ba dei na kata ka daw ba kane ka jingai jait sha ka kmie bad ka nang pynjlei shuh shuh ka pap ka sang. Namar ba u shynrang hi u sngewbha namar ba u ïoh enjoy katba u mon. Katba ka kynthei pat ka sngewkmen namar ba i la ïoh ei ine i symbai iwei. Te dei na kata ka daw ba ka sang pat de ka nang jlei. Te kane ka jingim jong ngi, kane ka jinglong jingman jong ngi, lada katba ngim pat pynkylla hi ïa ka jait sha u rangbah, ka mut kane ka nang ïa i ktah shi ïa ktah ïa ka imlang sahlang jong ngi. Namar ba haba ngi pyrkhat, haba nga pyrkhat ïa kiei kiei baroh ne, ka mut kane kan sa wan jia, kan sa wan jia ïa kata ka sang kaba nang kham palat, namar ka sang kaba la dep leh naduh mynshuwa kan ïai jia shi ïai jia. Te lashai ynda haba shu buh u juh u kpa, ka kmie la ka jong ka jong. Ynda ki la tip ba u kpa u dei u juh, phin ïaleh aïu shuh? Namar balei ba haba u shynrang hi um nud ban ïathuh hok ba u don tnga katta katta ngut ïa la ka tnga trai. Te ka mut kin kan tip shaei kin kata ka tnga trai ruh haba u thok ïa ka ruh. Ka ruh ka shu sngap la ka sngap, namar balei u da leit ar ngut lai ngut, um kynmaw ba u ri hok te ïa nga. Khuslai aïu. Hynrei kam tip pat ba suki suki kata ka jingleh ka bym paw, haba paw ba shai, ka mut ha khmat jong U Blei te ka paw. Phi ïa buhrieh, ym kynmaw na khmat jong U Blei te ym lah re ban rieh. Ka dei kane kaba kan nang pynsngewsih shuh shuh ïa U Blei. Dei na kata ka daw lada phi kwah ban kylla to kylla noh. Lada phi kwah ban sngewthuh to sngewthuh noh. Namar lada phi kwah ban ïatylli to ïatylli noh. Lada phi kwah ban kylla kaba mut naduh ka mynsiem to leh noh. Ha la ka jingim shimet hi. Mynta ka sngi ka jingpule ba mynta ka miet ka dei na ka lynnong kaba ka kitab jong u Hosea. Hosea ka lynnong ba 9, dkhot ba 1. Dkhot ba nyngkong haduh ka dkhot ba 17. Te sngap ha. Kaei kaba haba nga pan hukum na U Blei Trai Kynrad, haba nga pule ka Baibl, nga ong ïa phi ba kam dei da ka jinglah jong nga. Ka dei ka jinglah jong U Blei hi. Hynrei phim shym la ngeit. Phi nang ïa dom pynban, phi nang ïa sngewsih pynban. Hynrei ïa kata ka jingsngewsih jong phi ruh ngan leh aïu ma nga? Ïa kata ka jingdom jong phi, ka jingtim sih tim sang jong phi, jingcomment jong phi, ki tim sih tim sang, ngan leh aïu ma nga? Kam don jingmut ei ei nga. Bad nga samrkhie ba mynne mynsngi ruh don u paralok u ïathuh ïa nga, u ong ba ka don kata kawei ka briew, ka ong beit, haei u shong uto Bah Deng? Te u paralok jong nga u la dep batai, o ba u shong hangtei. Kata ka briew pat ka ong ne, te haba u long kumto u sa nang hi ban trei ban ktah. Ha? Kaei kata kaba phi bishar, kaei kata kaba pyrkhat ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi ne ba kum kata ka jait jabieng kaba phi don, kum kata ka jait jinglong kaba phi don, kum kata ka jingsngewthuh, ka bor sngewthuh kaba phi don. Hato phi pyrkhat ïa lade ba phi la long ki blei ne, phi la long u blei ne? Hato phim shym la lah ban pyrkhat Hato phim shym la lah ban sngewthuh? Hato phim shym la lah ban puson ïa kaei kaba nga pule, ka mut phi shu bishar beit tang ïa ka dur khmat jong nga. Bad phi la shu bishar beit ïa ka jingleh jingkam jong nga. Bad da kine hi kiba nga leh nga kam, haba nga la bynshet ïa lade ha U Blei Trai Kynrad, nga ngeit beit ka dei ka jinglah ka jong U Blei, te ka mut phin lah hi ban bishar. Kumno phim lah ban sngewthuh, kumno phim lah ban shemphang? Kane hi ka mut ka dei ka jingleh lade, phi hap ban pyrkhat hi, phi hap ban sngewthuh hi. Katba phi nang bishar ïa nga, katta phi nang ïa jynjar hi ïa lade, ka jingmut jingpyrkhat. Nga ong ïa phi, naduh nyngkong ki sngi, 25 tylli ki snem nga la ïaid, bad haduh ban da jia kine ki khyllipmat, ka nang ïaid shi ïaid, mynta ka la ïaid 28 snem. Hynrei nga ong ïa phi ba kam dei ka jinglah ka jong nga. Nga dei u briew uba la sait lah ïa U Blei ruh. Nga artatien ïa lade. Ngam shym la ngeit naduh mynshuwa. Wat la da u ong ha nga ruh, nga artatien shi artatien. U Blei u ong ïa nga kawei ka sngi ba ngan hikai ki nongshong shnong. Ynda nga la poi ha shnong, nga mut ban phah pyrta, hynrei u para jong nga ruh um kohnguh. Kiba ha ïing ha sem ruh kim kohnguh, kim ngeit. Kumta nga hap sah ha la marwei. Haba nga sah ha la marwei hynrei ngam shym la duh jingkyrmen. Namar balei ba nga ngeit beit ka dei ka jinglah ka jong U Blei. Dei na kata ka daw ba balei nga thaw noh da kane ka YouTube channel ba ngan pynshai ïa phi, ban pynsngewthuh ïa phi. Hynrei wat la katta ruh nang bun hi ki nongïalam bakla, nang kwah hi ban ïaid palat, nang kwah hi ban nang pynsngewthuh bakla, hynrei ngan ong ïa phi, iwei pa iwei na ngi ngin ym lah lait. Ngin ym lah lait. Nangne shakhmat ngin ym lah lait. Sangsot ïa ka jaitbynriew jong ngi. Namar ym lah re ban shemphang, ym lah re ban sngewthuh. Te mynta ngan pule noh na kane ka jingpule jong u Hosea. Hosea. Te ngan peit shuwa, ka dei ka gospel ne ka dei ka Jutang Barim. Te nga peit hangne namar balei ba ki don hangne ki jingthoh mo. Na kitab, ka kitab, ka dei ka kitab kane. Ka dei jong u Hosea. Kam pat dei ka gospel. Namar u Esekiel nongïathuhlypa. Te mynta, ha? Ka dei Jutang Barim. Ka dei jong u Hosea. Te ngan pule noh mynta namar ka dei na ka Jutang Barim. Te jong u Hosea. Te nga pule ïa kane ka na ka lynnong kaba 9. Bad kane ka nang pynpyrkhat shuh shuh ïa nga. Ïa kaei kaba nga pule, nga pyrkhat, nga puson. Bad kan don kaei kaei kaba ngi ngin ym lah shuh ban pyrkhat ynda la jia kata ka khyllipmat. Te u Hosea u pynbna ba yn sa ai saja ïa ka Israel. Na ka lynnong ba 9 ka dkhot ba nyngkong haduh 17. Ko paid Israel, keiñ noh ban kmen bad ban shad kmen kum ki nongmane blei thaw. Phi la lyndet ïa la U Blei bad phi la leh tam sneng ïa u. Phi la die ïa lade ban leh nuti ha u Baal ha ki kyntem baroh. Hynrei phin ym biang kew ban wad bad phin ym biang u kew bad ka waiñ bad yn ym don waiñ thymmai. Ki paid Ephraim kin ym sah ha ka ri jong U Trai, hynrei kin hap ban leit phai sha Egypt bad kin hap bam ïa ka jingbam bymkhuid ha Assyria. Ha ki ri, ha ri nongwei kin ym lah ban pynlong jingtyrwa kñia ha U Trai ne ban wanrah ïa ki jingkñia jong ki ha u. Ka jingbam jong ki kan pynbyrsih ïa kito baroh kiba bam ïa ka. Kumba long ka jingbam haba tep briew, kin pyndonkam ïa ka jingbam tang ban pynkdang haba ki thngan. Kin ym rah ei ei na ka sha ka templ U Trai. Ynda poi ka jingkhawai niam ba la buh ban burom ïa U Trai, kin leh kumno sha? Ynda poi ka jingkhawai niam ba la buh ban burom ïa U Trai, kin leh kumno sha? Ynda poi ka jinglanot bad ki paidbah kin phet sakma, ki Ijip kin sa lum lang ïa ki ban tep ïa ki ha Memphis. Ki ñiut kin sa sop ïa ki spah ki hajar jong ki, bad ki sanyum shiah kin san ha ki ïing jaiñ jong ki. Ka ïa ban pynsaja ka la poi, kata ka por haba ki paidbah kin ïoh kumba ki dawa. Ynda kata ka urlong, ka Israel kan sa pei shkor, une u nongïathuhlypa, phi ïa ong u long u bieit, une u briew uba la pyrsad da U Mynsiem u duna jabieng. Ma phi ko paidbah, phi isih ïa nga namar ba la jur eh ka pap jong phi. U nongïathuhlypa u dei u nongap ka Ephraim, u paid jong U Blei jong nga. Pynban nga la shem ba la riam ïa nga baroh sawdong, bad ba ki shun ïa nga ha ïing U Blei jong ka. Ki dohsnieh sat ha ka jingsniew kat kaba ki leh, ka long thik kumba ka la long ha Gibia. U Blei un sa kynmaw ïa ki pap ki sang jong ki, bad un sa ai saja ïa ki. Ka pap ka sang ka Israel. U Trai u ong, nga la lap nyngkong ïa ka Israel kumba la lap ïa ki sohkriep kiba khie ha khlaw. Nga la ïohi nyngkong ïa ki kpa tymmen jong ki kumba ïohi ïa ki sohdymbur kiba la ih nyngkong ha kata ka samoi. Hynrei tang sha leit poi sha Baal Peor, ki la sdang ban mane ïa u Baal, bad nga la isih ïa ki thik kumba nga la isih ïa ki bleithaw ba ki ïeit. Ka jingkhraw ka Ephraim kan sa her noh kum ka sim. Hangta kin ym ïoh khun shuh, ki kynthei kin ym pun khun, kin ym pun shuh, kin ym wit khun shuh. Wat lada ki ri khun, ngan shim noh ïa ki, bad ngan ym ïeh noh im wat uwei ruh. Ynda nga la lyndet ïa kine ki briew, yn sa urlong kiei kiei kiba shyrkhei ha ki. Nga la lah ban ïohi ïa kata mynta, ki paid Ephraim kin sa leh noh, kin sa ïeh noh ïa ki khun ba yn beh kum ïa ki mrad, kin sa sei ïa ki ban pynïap, ba yn pynïap. Ko Kynrad, aïu ngan pan ba men ai ïa une u paid? To ai ïa ki ki pla khun ki bym ïoh khun, bad ki jymbuin ki bym pynmih buiñ ei ei. U Trai u ong, baroh ka jingleh sniew jong ki ka la sdang na Gilgal, dei hangta ba nga la sdang ban isih ïa ki. Na ka daw jong ka jingsniew ba ki la leh, ngan sa beh noh ïa ki na ka ri jong nga. Ngan ym ïeit shuh ïa ki. Ki nongïalam jong ki baroh ki la ïeng pyneh ïa nga. Ki paid Ephraim ki la long kum u dieng uba tyrkhong, ba tyrkhong ki thied, bad u bym seisoh ei ei. Kin ym ïoh khun ïoh kti, hynrei wat la ki ïoh, ngan pynïap ïa ki khun ba ki ïeit haduh katta katta. Ka jingpynshitom namar ka jingbymriewblei. U Blei ba nga shakri un sa kyntait ïa ki paid, namar ba kim shym la shah shkor ïa u, kin shu shang hapdeng jong ki jaitbynriew. Kin shu shang hapdeng ki jaitbynriew. Kane ka jutang U Blei. Kane ka ktien U Blei. Dei na kata ka daw ba nga ïaroh tang ïa U Blei. Ïa kaei kaba phi ïohsngew, ïa kaei kaba phi sngewthuh, ïa kaei kaba phi pyrkhat, pyrkhat hi lade. Nga ngam shym la kwah ruh ban bishar ïa kito ki comments jong phi ruh, kam don jingmut ïa nga. Hynrei nga pule ïa ka jutang jong U Blei, nga pule ïa ka Baibl, nga pyrkhat, nga puson. Ta ka daw nga pyrkhat nga pashat lem ïa kito ki briew kiba kwah ban phai bad ban kohnguh lane ban ngeit tang ïa U Blei, ban mane tang ïa U Blei, ban pyndonburom tang ïa U Blei. Dei na kata ka daw. Khnang ba kin dup lait im, khnang ba kin dup sngewthuh noh, khnang ba kin dup kylla kaba mut noh. Te hynrei ïa phi kiba nang kwah, kiba nang sngewbang hi ïa kane ka rukom im ba kumba im baroh shi katta, ai phin ïaid ha la ka mon. Kam don jingpher. Phi lah ban im kumne kumtai tang ba wat pynwit ïa ki briew kiba ngeit tang ïa U Blei. Wat pynthut ïa ki briew kiba ngeit tang ïa U Blei. Namar ïoh phi ïa jynjar ei ïa lade. Namar katba phi nang ïa bishar ïa nga, katta hi phi nang ïa ngat jynjar ïa lade. Katta hi phi nang syier mynsiem that that. Katta hi phi nang long ñiop ñiop. Katta hi phi nang long thik kum ki briew ki bym tip re phin ïa ïaid sharum shaneng lane phi ïaid shane shatai ruh phin ym tip re. Ynda ïakynduh markhmat ruh phin ym ïohi re. Phin ym ithuh hi ruh. Ba dei na kata ka daw. Tang kita kiba shahshkor, tang kita kiba sngap, tang kita kiba pynleit jingmut, tang kita kiba ngam jylliew, tang kita kiba kwah naduh ka mynsiem ïa U Blei, hangta hi U Blei un sa pynskhem ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Te kiei kiei baroh kiba nga leh nga kam ha kane ka pyrthei, kam don jingmut ïa nga. Namar nga dei tang u briew. Hynrei kiei kiei ki jingleh, ki jingkam, ki jingkren, ki jingkhana, nga ngeit beit kam dei ka jinglah jong nga, ka dei ka jinglah jong U Blei. Namar ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga, nga la bynshet ka mynsiem bad ka jingmut pyrkhat tang ha U Blei. Dei na kata ka daw ba kiei kiei kiba nga leh nga kam wat haduh mynta ruh ngam shym tip ïa lade nga dei uei. Nga ong ïa lade ba Deng Dohtdong, nga ong ïa lade ba Arkelius Dohtdong, hynrei ngam tip ïa lade ïa ka jingpynïaid jong U Blei nga dei uei. Te dei na kata ka daw ba nga leh beit. Katba u ong, katba ka mynsiem ka ong, nga leh beit. Ngam don ka jinglehrain. Namar balei ngan lehrain kumno? Ïa kaei kaba ka pyrthei ka ïohi lut, ngan rieh na U Blei ngam lah. Te dei na kata ka daw, ai ba phi ki briew phin ïa bishar ïa nga. Kam pher. Ai ba phin ïa beiñ, ai ba phin ïa kynnoh ym lei lei re. Tang ba phin ym lah re ban pynduh mynsiem ïa Bah Deng. Dei na kata ka daw ba haba nga kren mynsngi ruh phin ïa kynnoh ban ong ba nga buaid. Lada nga suh jaiñ ruh phin ong ba nga buaid. Nda pule Baibl ruh phin ong ba nga buaid. Da nga la dep pule Baibl ruh phin ong ba nga buaid. Te ngan ong ïa phi, u briew bad ka dih ka bam. Ka akor haba bam ba dih ka don, ka la dep thoh lypa, balei phim ïa pule? Ka aiñ shong shong man ka la dep don lypa, balei phim ïa pule? Kumno ba phin im, ka akor ban im para briew, ban ïakren ïakhana para briew ka la dep don, balei phim ïa pule? Ka akor ban mane Blei paidbah ka la dep don, balei phim ïa pule? Phi ïa dom man ïa kaba nga pynshai. Te balei ïoh pat de phim lah ban pule na lade? Kata ka dei kaba phi hap ban pyrkhat, phi hap ban sngewthuh hi na lade. Te dei na kata ka daw ba tang kine ki kyntien kiba nga pynsngew ïa phi, ïa pyrkhat ïa puson hi na lade. Te ka miet ba suk ka kmen, thiah suk, khublei shibun.